syukur nakaslem jong unongsan hima. Chairman ka Green Tech Foundation uba H Bansiudor Nonglang ha kasining kong jong katayo ulami syakmat ban ujor daga ijahar sya Sardar Police Station halor kajing syak kan tho ha we ubar jilla yaw belatip kerteng kum usatya Ranjan Bora persya ai kajing ja ha kasini penlong rally ka Khasi Students Union bat kajing syak berngem yaki beriu ka jilla ha bekran chikla pathai kubor chairman uloong bakum kinong song snong yimla ban pediang bat omla ru ban sha ikajing sha kren to met bat sha krokti ya baro ki breu ka jila da ka bakdo ba ute ubar jila ulas dang ban pelat pat ba ikidur khi ki ba ukren to met nadu baja ka jing khi ha ka khat khandai trek u nailar hadu menta shu ulaban ba ka e ka balaja ha ka jaka jengok kai perthei ya ka bala tip ru kum umau jumbun uloong ba ude uni hi uju ubriu uba persyang ban kensyot ban ya lambak la ikipat ba hakeleng kari nakaliang jonga ngawan simat ngalawan mbu ya ka FIA ngne po Sardar Police Station bat ngilap hak ko piru sya USP for information and necessary action hakabayadai bat kini ki jingkren jong u tau Satya Bora ayu re ubakam ya lade na katakan hun parishat kumnore ti lada pipet ya kani ke jingkren nomor ngangan nom keren ya ka ke bajia ka khat khandai tarik kata ka ya la ka jong henry kum kinong song pat ni ngimla ban sya ba kini ki breu ngamong kinong asam henry ngong ba udai ubreu ba le se shimat ba ula keren tomat ula berngam bat ula persyang ban kenshot ya ka kane ke jingjia bat ya kini pila ban yoi lingba ki Facebook post jong u kiba man kasngi nadu ka khat khandai tarik hadu mentah kata ka jingkran ken shoit ke jong u bat ladapi ken mau ba uni Satya Bora ayure udei uni ubreu ulalong syaba palat ladapi ken mau gini ki mau jembun isu airu udei uni hi uju ubreu ubana asam uba lese gidi kita ki bajarang dal ni kita ki arasas na kita hi ken hon kiba persyang ban kensyot uba persyang ban barbi uba persyang ban yalam bakla bat ban keren to met yingi kinong snong jong ka jala mehlia te nakaliang kajongi nakaliang kajonga ngalawan bu ka FIA bat ngala screenshot lu dia baro itu ki jingkran jong hapo Facebook post ba nakaliang ka police department kadai ban I think bat kadai ban kem yakum kini ki jaj breu hoj hakabakum gani kapor kidon laki jong kinia kinong sonong ngimla ban ong ki napo ke jela na kiwai ki jelaru kidon laki jong kinia henry lada pipet ya kejengkran jong ni Satya Bora kalalong hadu kata-kata kejengkran tomat kejengkran kenshot bat kejeng ula persyang dala lada pipet ki Facebook post ki jong ula maham uang ba ngan blok lut ya baro kita ki surak nom syasyu ya kita ki nong megilya bakin rong bakin mi ula bat ka bakam penbitar lelai nganong ya pi ba ukeno ba kita ki Kristen jong ka jela megilya kidai kita ki balafon da kita ki international group bat ngidai ki teroris bat ula keno ru kantam ya ka seng KSU bahana kadai kita ka seng leno ka seng kai klau kasang teroris bat ka balafon da kita ki missionaries ka balafon do tau chief minister jong ka jala meklia ti ka jingkran ke jong lada POE kalong ka ka ba le se kum kinong sonong ngasuko apan ong bangim dai ban ailat lada ka baki no way kin kran tomat ya ka jaj beru new tarap ke jong an nakaliang kajungi kum kinong sonong jong ka meklia we want to send a clear and strong message to this concerned individual, to Satya Bora, that you please limit your freedom of speech and respect the law. We will not allow this. We will not tolerate this. Di nakaliang jungi ngilaong ya apo Sardar bangila ailot ki screenshot ki URL ki username ang tu baro bab hidai ban wat yu ni ubre. But kum ginong sonong jong ki jala kawai ngai shupa ban kerpan. Ngila shu sengapet ngangam keran ye ki isu kani ke isu lai kaya nakajong nakaliang jong state government kalau lai ikwadon kam ban nakaliang ki pajba rukla yang halo halakajong kanong rin
neringa ngakaran bay tek ya uni ubreu ya uni ustatia bora ubakam ya lade ba udi to presiden jongka KSP ne ka parishat ayu te ka kubor ka basay kalong ba yakum kini gibreu ngiting iswa ban ong ka jala ba hinum yu kejat nang ni sakmat nginum ailat ban nginum aili ya ki bakum kini ki kawat ki jaj benreu ki ba persang ban sium kabu ya kanu ka jing yakhi ban wanra ya kaniam ban wanra ya kajing isi jaj benreu ban wanra ya kata kajing yesho kajing ya kajing berngam kajing berset ya u pai ba u babon kubor ka basyairu kalong ba ngiki himnyo trap ngiki nong sunong jong ka mai gilia ngimdei ki khauput bat ngimdei ki bating pot bat ngashwa ban ong ba hakabakut jong kasngi long kat balong jia kat bajia ngin yang hi bat kidok islam jong lade kata kade kubor ka basyai ngidon la ka jong kania ngidon la ka jong jing ketho ya kata kampar ngri token mau kub ki pardo ki parasnam abat tingku mau siang ka jaj benreu phi de ban perkat arsin ya ka ga bangi kran ya ka ga bangi saham bat ya ka ga bangi kenshot namar bakut kasngi kendau ka siap bat ka jaka ka yang ka jongi ka de hang ne me gilia ni de ban yang ni de ban teli ka wai bat ngimdei dalai bakini ki breu ki banabar hakum kane kapor bikin mi syakmat ban penpaj ban pharia bat ban penpra ya kata ka jingi teli ka jongi kenno nga kran ka basai nga ngalak bodien bah ya ki barok hakini kisngi rek ka bas ngusi ngamong e barok wat smutu bakla ngamong e barok bak kibreu ki bom jumi ban keren kibreu ki bom juyo ikot ya kadur ban keren hakum kene kapor kimi ban kenthok ban nyon ya kajat pandau kenno kalak biang ngilak tingku bat ko galak poi rendang ladang ngimyo i bahakum kene kapor kidon kita kinong snong kidon kita ki trairi tremuluk ki bayang hakatingku mau siang kenno hadin lai kubor ka basai kalong hakabakut jong kasngi kum kinong snong ka kerpat pi ken mau ba ngide banyang bat kido isnam jong lade